Happy ki para banget pat ki para lok para jor ki para kristan ki basngap ya kani ka khubor morning mana ha kani ka step to ka jing khublei kan long yapi ka sngi ka babha ba ka bala kerkhu ublei non rengkat bar phi un pan man bha ya ka jing em ka jing tre jing ta jong phi ha kani ka sngi baro shi sngi ka khubor ban kren ha kani ka por bat bangin ya pusan ka long sha hier thma ka rikhasi jaintia ayu ka balang ka de ban le Karikasi jaintia jongi kala saki ye ki jingjia baper kabala pensyayong ye ki bor pulit ki bor sorkar ki bor chinong bor tau barke imlang sa lang hakini kisngi kala long ke jinga thu khana ke jinga kren ke jinga banyau kala long ru ke jing sir ke jing bom shngan lagalong hanong kandong lagalong hasor namar ke jing kharoi jong kinong di drugs kinong di buat mi sa gajing tu kabala syirkai gajing lute gajing peniap gajing karoi jo gajing pang nyang kuliah kabaki ong haktin fareng gajing pang AIDS nagadau jo gajing pendon kam ya uju uternia baki nong di drok si pendon kam badru nagadau jo gajing lengkar ha syong kha syong man kani gajing pang kalanang karoi kum tangi yo i bagari khasi jaintia jongi kala sya hier thma haki mensim bomman ki ksut ki mensim bom khut ki mensim ki bakerni bat ki babrai hak jingdi drugs ke jingdi kia ki mensim penyap ki mensim tu mensim lute ki mensim auria ki mensim penjot bat ki mensim ki bawan rai ke jing seir kajing shifting kajing bom shngan haki imlang sala kari khasi jaintia jongi kam shem shahir thma haki bor ki bana shabar hakar haki naki ri ki ba marput marjan henry ka shahir thma haki bor mensim haki bor jingdum haki bor ksut ki bor setan ki balap da kajing hir thma jong kini ki mensim ya ka Jai penriu jongi kari khasi jaintia jongi na kata kadau ki so ki bapau shabar kadei ke jingmi ke jing kharoi jong kinong di drugs kinong di kiat kinong tu kinong lute kinong peniap riu man ka sngi yo sngo ya ki jing sha tu ki jing sha lute ki jing sha syukor man ka sngi yo sngo ya ki jing sha peniap tangna ki khubor bangi osngol lemba ki YouTube ki kot khubor ngila sngo ma sngo trim saki khubor ki bangi mio jing tip ki baki media ki mla ban tip ki mla ban poi kila long ka ba share khai hadu kata-kata ngim artatin bakari jongi kadan ha ka jing syahir tma ka ba jar na ki bod na shalandet ki bangi mla ban yo i de ka khmat ngimla ban yele da ka do da ka bor Daka no kanu gajing klan ka bor met daka bor polis ka bor sorkar lani daka bor shinong bor tha kata kadai gajing syahir thma hakini ki judgment sim ki bala wanra ya ka jing jot ka jing penjot ka bakrau ya ki khun samla hagaliang jong ka jing di drugs jing di kiat ka ba wanra ya ka jing kta ya ka kot ka khia ka ba wanra ya ka jing sir ba ka ba wanra ya ka jing peniap para khasi penar para jaj benriu para mengi kam don chu ga jing shang u passenger ban shong kali u driver ban kit ki passenger lani ki passenger yo driver ban ya haba shit ba shai ga sngi wat haba bun briu kala long ka jing ka bakhrau wat kham tam he ki jaka kandong he ki jaka por men mien kalong ka jing sir ka bakhrau namar ka jing jelai jong ka jing bomman bat ka bangyo i bakini ki mensim penyap ki mensim tu mensim lute i ko baki try borba ki da hitma jubor ya kari khasi jaintia jongi kajing kali menta kalong kumno onle halor kani persya gini ki jing sniu bat ki mensim ngis ngongo ya ka sorkar ngis ngongo i ki polis ngis ngongo ya ki borshnong ki seng bhalang ki balayami syakmat bante lakam ban penduna ban pendu jaj ya ke jing di drugs ban
sneng ki nong di drugs ban kem yaki nong di ban ki nong di lani yaki nong tu ki nong lute la yale ban pen duna la yale ban te la kam yaki ni ki jing sniu ba ki briu ki bale ini ki kam Henry kam long ka besuk da ka bor jing start briu da ka do lani da ka taka do ya ka do kam long ka besuk ban job yaki ni la ban kem unit nong di drugs menta shi pongot la shai unmi ar pongot la ban yo kem ya unong kai drugs arngot menta la shai unmi songot kalong ka jing ka bakrau ya ka jela ka jongi kala jela jongi kala long kum ka jing wan telep ka umsaw ha kini ki bor man bad ha kini ki jing sniu ki bala kharoi ki bala jelai ya hakari khasi jantia jongi inom ya kren shiki weipat ki jai pen riu inom ya kren shabar ke jela en ringin peit ban ngiyo i tang po ke jela jongi la ishir khai ki khubor bang yo man ka sngi la ishir khai bun ki long kmi ki long pa ki dang ban pen pau ya kata ke jing bom shngan chu ka ying ka sem ban i ban chu khang tala ka ying lani ban don briu shu wat ban don briu tang i wei ru kam long shu ka basngan ki nong tu kin wan ki tiar ki tar ki babiang tang man yo tu i ka ksiar ka pisa kila ban penyap ya ki trying kila ban le ka hakan rukam ba pher ngi ton chi sha ha pring ka jing ka bakra ka jing sha hier thma ha ki ni ki judgment sim ki bala pen jot thiau ya ka jing im jong ki babun ka wan ra i ka jing ir ha ka jela tikum ta kumno ngi dei ban le ka balang ka bakade ban le ha ka bakum ka ni ka por nagaling ki polis ki lale laga banta ki seng balang ki borshnong ki lale laga jong ka banta ka sorkar kala le ilaga jong ka banta kala persyang hang ni hang tai Henry omla setia ban pendu jaj omla setia ban tek lakam omla setia ban penduna yakini ki jing sniu ki ba wan jia ha ka jela ka jongi menta ka jingkali ka long ka pat na galing jongi kum ki kristan kum ka balang ka bangide ban le don artli ki ki ba ka balang ka hab an le ka hab an yeng ka hab an mi shakmat ha ka bakum ka ni ka por namar ka bible ka ong ka jingele jongi kam de ya ka do ka snam henry ki bor jingdum ya ki bor bamman ya kita ki jing sanshar jong ka jingdum ki ba sanshar ha ka perthei jingdum ki bangimla ban yo ida ka khmat bagi jingele jongi kam de da ka bormet kam de da ka daulati da ka suloi lani da ka no ka atiar ka baken jado bible ka ong ka atiar jongi ka de ka baken jaman sim bat ka baton bor hidon hartli ki ka baka balang ka de ban shim bat ban yengrat ba hagini ki sngi ban te lakam ban yakhun yakani ka thma men sim ka ba ka ri jongi ka syahir thma kumta kini ki artli ki ki long ki badon kam bat ka balang dei tang maka ka bala ban le yakini kata ka baningkong ka dei ka jingduai sha uplay haka kitab ka baar ki chronicle kalanong ka ba arpho ka dukhot ka ba khat ar hangtung yu i ka ktin jo uplay ka ongkum ni a uplay jongi hato men ombishar yaki namar ngim don bor ban yale yoni upai bakrau ubawan ban yale yangi lemning ngim tip ayungin le henriki khamat jongi ki long hami kani kadi ke jingdwai jong sim jehoshaphat usim jong ka juda hakani ka por ka hima kala sya hirtma haki moab bat ki aman kini kila ker tawir ya ka juda ka barit bat pait ba bakrau usipai bakrau jong kini ki arhima ki arjat benriu ki wan ban hirtma ya ka juda Jehoshaphat bat ki pailang jong kimla ban yakun da ka bor sipai persya igini ki nongshun bat kumta ka ka bakile bible ka ong kila pai khamat sha ublay bat kila penlong ka jingtuai ka jing sha jing it usim bat upai lang baro kila penlong ka jingtuai jing sha jing it kila wan sha ka ying utrai nadu uberit hadu bakrau nadu urang ba temen hadu kelung kena ki long kemi ki long pa ki samla
kia wan sha ka ying utrai ban wa de ka khmat ublei ban panlong ka jing duai ba ka jing sha jing it ba ublei unwan ban jingo ba ublei unwan ban palat yaki na ka ni ka jing sha her tu ba ki ong ngimla ban le ban ngim tip shu kum nongin le aga ya dei bat ka ni ka jing Henry ki ong ki khmat ki jongi ki long shami atrai kumju ru kejela ke jongi la persang da ka liang jong ke borsnong ki polis ki sing bhalang ka sarkar bantek la kami ni ki jing sniu ki bobon judge Henry ngim tip shu kum no ban le ke jinge ka nang bon ki jing sniu ki nang kharoi ka ba don kam ya ka balang menta ka long bakan pai khmat chau play Jehoshaphat abola penlong ka jing duai chau play ka bajur rengkat bat ki briu jong Blay lawan jengo ya ke Juda ula penlong baki nong shun kin ya khun kin ya le para maki kin ya pendu para maki bat kum ta ke Juda kala light na ke jing syahir tuma kala light na ke jing syak penjot blay la sumar ya ke ni ke jaj penriu Israel ha Juda namar baki la wa di khmat blay baki la duai kadai na kata kadau haga Bible la yutu kam apostle kan riu nong gat khat arpau san bat arpau riu men bau Paul ber usilas ki la syaset bendi la te i ke kti ke kejat jong ki ha ki ding song syapo jong ke ying bendi bat la pen scam ya ke jing te ya ki baki nom lacho Henry ha ka por si teng snya ong ke Bible Paul ber usilas ki le duai ki le rwai ro yo blay baki nom sa bendi ki la syak skor ya ki ha ka por jong ke jing si teng mit ha ka baki briu ki la yo tia lot Paul Silas ki pai khmat chau blai ki duai ki don na pding ke jing syate ki don na ha ka ying bandi ke jing bishar ka ap bat ka rai ke jing ma ka ap yaki Henry kumno kin le ha ka bakum ka ni ka por ki sung thu ba ka ni kam de shu ka thma tang ka do ya ka do Henry ka de ka thma man sim namar ki man sim boman ki ba persha i ke jing lap gospel ki pen khi i ki nong bishar ya ki nong sinshar ki pen khi ya pai ba ki pen khi ki briu ban yeng ye le persha ban khang ke jilap gospel ban khang ye ka mon jo play ban penjot ye ka ri Henry ki la penlong ke jing duai pat pai khmat show play lo wan jingo la pen khnyu jumai ye ka ta ke jaka ka baki ki don pat la pen kut no ki kenjri pat ki la light no nakta ka jela jongi ka don ha pring ke jing syate ka bakra ki jing kerni ki bon ba ki samla ki kerni ha ka jing di drugs bon ba ki longkpa ki rangba wat ki kan thairu ki kerni ha ka jing di kiat ki kerni ha ki jing auria ki kampoman ki bon jat ki don ki jing te jong ki ben sim poman bom khoj na shalendat bat kam long ka besok pa ki briu ki yo jing palat na ki ni ki jing te jing khom bon ki don ha ka bendi jong ka jing boman manu ban palat yaki don kam ke jing wan jingo ublei ban palat ublei wan jingo de haba ki briu jong u ki wa de ka khmat jong u ki duai haba Silas Paul ki la duai show play la wan jingo ula palat yaki na ying bandi ula pen kut yaki kenjri ki bate ba khum yaki ublei ru un wan jingo ye ke jela jongi ya ka ri khasi jantia jongi un pen kut yaki kenjri yaki kenjri jong ke jing brai ke jing syate haki jing di drugs ke jing di kanja haki kam auri haki kam paman haki kam tu kam team kam lute kam penyap breu ki don ki mensim ki betray na shalendet bat penlongi ki breu ban le igini ki kam paman ki mensim ki ba influence ki mensim ba pen khi ki jing mot ki breu ban pen khi ki ti ki jat ban le ini ki kam paman yakini ki mensim don kam ban penjot don kam ban be yaki don kam ban yele persya don kam kathma mensim persya yaki bat ublei udon bat kabalang haba ka duai ka yasat play untre bat un penken ria ki bor jingdum un pelat ya ka ri na ki kenjri un pelat ya ka jaj benriu jongi ki briu jongi na ki jingte jingkom ki bon jaj na ki bendi jo ka jingdum haba ka balang ka duai ka wat ka khmat jong play Bible ka ong ha ka gospel ka jong Marcos ka nong pesan khot bening kong terter ka yuthu syapang uwei ubriu ubala syong da ki spa da ki hajar tli ki ksuit uba ka jingmut jing perkhat jong u laban kia la te la khum la sensyar
daki mensim bom kuj daki mensim bom man baki ni ki mensim bom man ki penlong ya uni ubriu ba un sngo tenat be ban chulet chong le sa man miet ben sngi shalom jing tep uot ya lagi jong ki kti pen chitom pen misna me lagi jong ki kti kumbale ki nong di drugs in ki sngi ki pen monglut ya ka met jong ki barok away ki dung daki ternia drugs ki pen rung yo drugs ka met jong ki dung daki ternia ka met jong ki pen mong ki pen mensa ki nong di kiat ki pen jot ya laga jong ka met dagi jing di jing bam jong ki bakin priu ki bakarni ki jing bam duma jing di skret di biri kini ki pen jot ya ka met jong ki pen mong ya ki dok jem ha ka met jong ki ka basapa ki don ki mensim ki ba pen brai ya ki ban le ki ni ki aka kata ka dei ki jing jia ya uni unong kadararu ki don ki ni ki mensim de ki spa ki hajar ha ka met jong u ka bala penlong ya u ba un le ya ka aka ka ba ki ka bala kabaki wei kim la ban le kim nuot ban le bat kabalong unnatural la ne kanu kabalong kabamlong kum balong ki wei ban ngau tenat be ban le chong le sa shalom jing tep ban ot ilaki ban mong ila ka met kadai ka por jing dum ka penlong yu no bri wo un le kum ne kalong unnatural kalong ka kabamlong kum balong ki wei bat aingo yo play habo jisu u ya kendu inu briu jisu be no iki ksuit no nu briu bau nu briu la yo jing pelat ke jimut perkhat jang u kala kala lechu shalom jing tep kata ke jing im jong u ban pelut senya silum jing tep kala kut no ke jimut perkhat kala lai luit bat menta ukwa ban but yo jisu kala pen kelai ke jing im jong u play ula ban le ya shibun ki dong di drugs ki dong di kya ki nong kampam man hakani ka rukam ban be no iki men sim paman ki men sim ksut ki bate bakum ki ba pen jot pen kulmari jing im jong ki play ula ban play luit ye ki don ka pamla baru play don ka no ke jing im bo play umla ban pen kala ka balang ka don kam ban tuai bo play wan chingo la yu tu hari wales chwa ba bible kan wan ke jing jot jong ka imlang ka salang hari wel sa katu kapor ka ribilat ka mat ya ka jing terkhong ka mat ya ka jing sir haki aka ki bakan jaman sim ka mat ya ka jing bom shngan tangla poi ka por kemdum men miet ki nong di buat ki nong tu ki dong lute ki nong peniap riu ki la yami ban le ki kambam man kajing sniu kala kharoi kajing baman ka shirkhei hakaling ka riwels ba ka ribilat wei usamla bakrteng Iwan Roberts ula yo i ya kata kajing long jing man ka imlang salang blei ula kata i ka donor jong ula penlong ya kajing duai kajing jing duai ka bajur sha blei man ka janmet man ka sngi bat kumta don katu ka ni ki bla join bat daki benai diki snem la penlong ka jing tuai show play ud uyam akmat ublay namar kari kala sya hier tba haki jing sniu ki babun jaj haki mensim tu haki mensim penyap haki mensim buat haki mensim baman ki baper ula tuai show play din daki babun benai baula tuai show play yo sngawi ka jing tuai ula wan jingo i kari wales kalamat kari bible kinong buat ki wan show tribe and kalabamot ki kang ki kala kabamot ki riubaman ki kalabamot ki ying bishar ki stang ban thali ki klop bat kita ki kamle tamasa ki kenja jar namar ba ki briu ki wan she ke jing kala kabamot kinong di kiat ki kalabamot ki nong le baman ki kalabamot kari bible ka bakhra kani gri bible kalapur wat charu rikhasi jantia jangi shari lushai she South Korea she Punjab bat keleng ki jaka ka perthai kani ka jia ban pen kelai ke imlang salang play lawan jingo lingba ke jingduai jong ni usamla ringkat kat to kat ni ki bet join bat uha ke jingduai ka ei ba ka balang kala ban le ka bible ko ong ki atiar ba kan jaman sim ki ki badon bor ka balang ka don ki atiar ba kan jaman sim omdei ka suloi omdei ulati omdei ki atiar kenjado andre ki atiar men sim
Kiba ban yale ya kini ki ksut iki mensim bom khoj ben sim bom man kiba hirtma ikari khasi jantia jongi ka dei bai tang da ka atiar bakan jaman sim ka jingduai namar ba ujisu hiu ong haba ar ne laingut na ki singlang keteng jongak tang don kat bat ki baru ong haba arngut kinya kut lem ki ke ba kinya pan kan long nau pa jongau ba habneng Bible ko ong Elijah ula duai ba kanom hab slap has Israel lais nem shiteng kalalong shisha kumta kalawan ke jingrang ringkyang haba ula duai ba kan hab slap hadin lais nem shiteng uslap uwan Kajing duai jang Elijah ka dan kabor ka bakra laban khang ya ka beneng laban pli ya ka beneng ba uslap un sange lani ba uslap unwan kajing duai Elijah ka dan bor na kata kata hastiu Jacob no basan ka ong kajing kerpat minot ba hok kala shibon kajing duai jang ka balang ka la shibon ka dan kabor ban kta ya ke imlang salang ban pen pet krat ban be iki mensim bom man ban sim bom khoj ki bo wan ban hiat mai kari khasi jantia jongi ki balate la khum ya ki samla ha ke jingdi drok si balate la khum ya ki rangba ki longkpa longkmi ha ke jingdi bo aj ki balate la khum ha ki jing kerni ki jing paman ki jing snew ki jing panyap kini ki jing pen seir ya ke imlang salang kini ki di ki bor jingdo mensim bom man ki betrain na shalandet ka balang ka don ka bor ban be ya ki na maru jisu ong gospel Marcos kan riulan nong dekat kanyau terter jisu ang haka kerteng jonga kinya be no iki ksuet ka balang ka don ka ikhtiar ban be iki ksuet ki polis ki seng bahalang ki borchnong ki don la ka jong ka jing trekam bakin penduna lani kin trei la ka jong ka benta kumno ban wanra iki jing pha ka imlang salang ban penduna ki nong di drugs lari ban pendu i ke jing di drugs jindi kenja jing tu jing tim jing penyap Henry ban sandur shisha ke imlang salang ban pelai lu yo briu na ke jing di wa jing di drugs na ki kampaman ka dei tangka kti ublei baru blei un le ka jong ka kam ha ka balang ka duai na ka ta daw ka wei na ki atiar ba ka balang ka don kam ban penon kam ban yeng hangini isngi ka dei ke jing duai sha ublei kabaar baka balang ka don kamban le ini isngi kadai ka jingalap ya ga gospel kaktinu blay ka ong haga kam ke apostol kalanong ka basaw do bapra namar kata kita ki wala pensakma ki lalay keleng kita yalap ya kata kaktin baru Philip ulale hiar siya kasinong Samaria Baula yalap ya ukris haki te ki pa ba ki la sha skor da ka wei ka jingmot ya kita ki ru ki bala kren da Philip haba kila yo sngo bar kila yo i kita kala ki baula le namar ki mensim bom kut haba kila perta de kaktin bajam kila mino na shibun ha ki ba kila jushong shibun ki ba bang yap shiliang bat ki bat ko la pen khia te la don ke jing kemen ka bakrau ha kata kashno ka bible ka yathu haba ki banget na Jerusalem kila wan sha Samaria ha Samaria ka Samaria ka don ke jing ka don ke jing pang ka bakan jaman sim ka don ke jing sha hirtma ka don ha preng ke jing sha sanshar ka don ha preng ke jing sha te sha khum ha ki mensim bom khot ki baper ki mensim bom khot ki lakta ya ka jing im jo ki babon ki briu Samaria kini ki mensim bom khot ki penlong ye ki briu bakin le jadu mentor penlong ye ki briu bakin krau bakin ko kin pang yap shiliang penlong ye ki briu bakin le ki kambaman ke jisniu ki babon bat penkordit ye ki briu ki badan has Samaria ka Samaria ka dan ha ke jing syahir tma ka ba kenja mensim ke jing syahir tma ki mensim bom khot ki mensim jing pang ki mensim le jadu mentor ki mensim ksoj mensim krei Henry haba ka gospel ka wan Philip ulai yalap ika gospel Samaria bat ki banget kila yalap ika gospel Samaria ka Bible ka ong ki mensim bom khot kila mino na ki briu kila yo jingkhia ki bapang yap shiliang ki yo khia ki badko lapan khia ye ki briu ki yo jing pelat ki balai jadu mentor ki thangno ya kita ki kot jadu mentor jongki bat ki wan shage jinget yo blay uba im bat ka Bible ka ong kala don ke jing kemen ka bakrau ha kata ka shnam
ka Samaria kala dap de ke jing kemen namar la pelai luj ye ki babun ki nong shong shnong Samaria da ka bor jong ka gospel bat komta kala don ke jing kemen ka baken jablei ha ki briu ki balamat ka gospel na kata kadang apostol Paul ke sti ke jong ushi no rom no maning kon khat khat riu khat nyo wangam ngole ran ya ka gospel u Chris na ba kalong ka boru blai ka ban pen im ya wei pa wei u bangai ya jiu ning kong bat ya u krik ro namar haka la pan pau ya ka hok u blai da ka jinget shaka jinget ka gospel ka dan ka bor ban pen kelai ka jing im jong priu tau bangai ya ka gospel haka ka dan ka bor ban pau ya ka hok jong u blai sha u priu ban pelai luat ya ubriu, ban sandur ya ubriu, ban penkelai ya ubriu, ke gospel ka dan ke bor ban le ya kata. Dina kata kadau la ka balang ka sange ban ya lap ya ke gospel. Hangnu ke jingkala kan wan. Hangnu ki ksut kin pet. Bat kumnu ke imlang saklang kan long. Lada la khangno ya ka jingalap gospel la ni la ka balang kami lap gospel. Upol apostol ukren syai kedar. Uong baladala khangno ya kani ka gospel jongi ti kan long ka jingjot ka bakrau ya kita ki ba uneus im ka jingdum mereu setan ukamat la ya ka mensim jong ki babun ka jingkermen ya ka jaj benriu khasi penar khasi jaintia jongi ka dei ka gospel u Jesus Christ ka jingkermen ya ki longying ka jingkermen ya ki dong ki shnong ka jingkermen ya kari ka datang da ka gospel u Jesus Christ haba ka rung ka gospel ha ka nono ka jing im ha unono briu ka no ka longyeng ka nono ka shnong hang ta ka jing shai bakan jablei ka wan ka jingkala ka wan uba jot un bahapat uba di bu aj un bahapat ka jing im ba syate syakum unyo ai ka jing pelat ki ksut ki krai ki pet no ki mensim baman ki hab an pet haba ka gospel ka wan namar ka don ka bor jong play ha ka gospel na kata ka daw apostol Paul ubala mat ye ka jingkala ka babak lebak ha ka jing im jong u leng ba ka gospel u Chris usong tu ye ka ni baru ongam sole ran ban yalap ka gospel u Chris na kata ka daw u Jisu ong to yeng to pertai ka di ka ketin la ka long na tnum ying la ka long ha ka jaka ka bab hasurok alenti hangno ka gospel don kamban pan bana ban yala I was ngau unyo ngau uba ngej un ngej bat ka gospel ka don ka bor ban pen kala na kata ka daw ya kani ka atiar ka datang ka balang ka bala ban pen don kam bat ban le ya ka balang na kata ka daw ka don kam ban yeng ban yalap ya ka gospel basisha gospel ka baon pan benar ka bor ka jing troy man sim bakhoj de hangta ka jing kala ka wan ki badi drugs kin yo jing kta kin yo jing kala ki ba jot ka jing im on pan bahapat ye ki da ka bor ka ktin ublei ka ta ga ka gospel ka ba ka bible hi ka ong u jisum ne ba udan ha ka ne ka pertai ulet keleng uda ya lap ya ka hima ublei uda pan khia ki bapang ba ki bala ban ben do setan wal palat ye ki jisu uya lap ya ka hima ublei krene ka ktin ublei bat ka jingkala ka wan ha ka jing im jong ki babon ba ka jingkermen ya ka jela jongi ya ka rikhasi jantia jongi ka dei ka jingkermen ka badon tang ha ublei bat kani kan wan leng ba haba ka balang kan yeng ban ne ban duwa sha ublei ban wa de ka khamat ublei namar ka ktin ublei ka ong na ka ar chronicle nyol na not khat khat sauler ki priu jonga ki bla khot de kerteng jonga kin penrit elade kin duai kin wa di ka khamat jonga bat kin final tiba man jongki kumta dengan sngau na penengan map ika pop jongki bat ngan pen khia ya kari jongki play un pen khia ya kari khasi jantia jongi na ka jingpang bakan jingpang kan jaman sim na kata ke jing jot na ke jing di drugs ke jing di kanja na ke jing jelai ke jing tu ke jing penyap ke jing paman blain pen khia ya ke jela jongi ke ri khasi jantia jongi haba ki briu jong u ki wat ka khmat jong u ki penrit ki pendem ki duai ki pilot ti paman jong ki blain pen kalai ke jela jongi ya ke ri jongi de lengba ka gospel ka de tang da kata namar ke jingile jongi kamdei ka dok snam henry ka de ki por ki atiar ki bakan jaman sim ki boblei la ai na kata ka daw
ka balang ka don kaman mi syakmat ban duai ban ya kun ya gani ka tama persya igini ki mensimba man ya ka kibuan ban hitma ya ka ri ka jai ban ri jongi ka jala jongi ka balang ka don ban yal don kam ban ya lap ka gospel ka hab an ra ka gospel syaki kendong kan syurat ki samla ki don kam ban mi syakmat menta ban let syaki surak ban let syaki lenti ban let syaki jaka badon kinong di drugs kinong di kiat ban let kendong kan syurat ra gospel kren ka ktinu blay ya lap ka gospel ya selok ki bedi drugs bedi kiat samla ki riunget ki samla ki don kam ban mi syakmat da ke jingkit khli ban penbha ban tei ya ka jala jongi sechi sinpat bat ban ya kun ya gani ka tma mensim ka bala hir tma ya ka jala jongi da kini ki jai mensim ki samla ki don kaman wan syakmat ka balang ka don kaman wan syakmat ban penbna ya ka gospel namar ha ka gospel ki borjing dum ki mla ban jeng ki hab an let ka ktinu blay ka don bor bat habangi krene ka ktinu blay hangta usembai bom sep unlong unman ka jingkala kan wan jingkermen kan wan ya ka jala jongi ka rikhasi jantia Blayn kerku hagani ka por deng bagani ka ktien jau blay bat ngan penlong ka jing tuai ablay bau pa jongi ba hapneng ha ka kerteng ka jau Jesu bana Nasaret ngawan ban duai kani ka por na ka banta kitu ki bi osngaw ni ka ktien jome dan na pring jongki ko try ki syate syakum ha ki borjing dum ki bor setan ha ki jing di kiat jing di drugs ki kam baman ki babon dan na pring jongki ki syate ki jing pang ki jing crow ki jing sosi jing slide jing du jing kermen ha ki babon ki jing te jing kum palai lu ye ki try de ka bor men simba ko nga ID ki shame ka drat iway pe iway kerkhu ye ki ha kerteng Jesu amen.